Ka rickshaw ka la mut ban hiar na kali. U Kynsai u la ong, phi la poi seh? Hooid, ka la ong. Ma u ruh u la hiar pynstet na kali ban bud ïa ka. Rickshaw, ap seh khyndiat. Ka rickshaw ka la ïeng. Balei, phi mut leit shaei? Em, nga mut ban ïathuh ei ei ïa phi, ym long seh rickshaw. Ka rickshaw ka la phai sha u. Long, balei ym long? Map ïa nga rickshaw ba nga shu sngap kumto. Khlem phone shuh ïa phi. Ym dei ba nga klet ïa phi. Te balei pat, la kylli ka rickshaw. Nga tharai ngam sngew dei ban ïakren hangne ha surok. Te haei pat? To seh rickshaw, nai dom ïa nga. Em, nga khlem dom, la ong ka rickshaw. Long ngan leit kai sha ïing jong phi. Em, phi ym long, la ong ka rickshaw. To ym lei lei, to ai noh da u number phone namar ba ngam ïoh shuh. Ka rickshaw ka la ai ïa u number phone jong ka. Khublei shibun rickshaw. Phim shah em ba ngan leit sha ïing jong phi? Em, la ong ka rickshaw. To ngan sa wan pat ha kawei ka por. Bye rickshaw, nga la leit. To, ka rickshaw ka la ong. U Kynsai u kmen bha ba u ïoh ban kynduh biang bad ka rickshaw. Mynta ka dei ka sngi kaba donbok bha ïa nga. Ha kata ka miet u Kynsai u la phone ïa ka rickshaw. Rickshaw, u la ong ïa ka, mynta ka sngi ka dei ka sngi ba kmen tam jong nga. Balei, la ong ka rickshaw, ba nga la kynduh biang ïa phi kein. Phi tip, la shi taïew mynta nga wad ïa phi, nga khlem lap, nga la leit peit ïa phi sha jaka sah jong phi. Tang ba kito ki briew ki ong ba phim sah shuh hangto, nga la sngewsih shibun bad nga la sngewduh jingkyrmen. Nga la mut ban leit sha shnong jong phi, nga la pyrkhat ba ngan leit wad noh ïa phi sha shnong, hynrei donbok ba nga ïakynduh noh mynne. Ka rickshaw kam sngew nang ong ei ei shuh. Balei phi wad ïa nga? Ba nga la kynjah palat ïa phi kein. Kumta seh. Hooid rickshaw, la ong u Kynsai da ka ktien kaba jem. Te phi mut ba ngan klet seh ïa kaei kaba nga la dep ban ong ïa phi, ba ka jingïalong paralok jong ngi kan ym kut noh tang shipor. Hynrei haduh ba kut, phi dang kynmaw seh. Hooid rickshaw, phi la klet seh rickshaw. Te la kat shi snem, la klet hi em? Kumta seh rickshaw, phi la klet seh. U Kynsai u la kren da ka suriam. Ka rickshaw ka sngew lung ka mynsiem ban ïohsngew ba u Kynsai u kren da ka suriam. Em Kynsai, nga ruh ngam pat klet, tang ba nga kwah ban tip na kaei ka daw ba phi la jah la ka jah. To ngan sa ïathuh ïa phi. Long ngin ïakynduh lashai. Lashai te ngam lait namar nga hap ban leit trei. La shi sngi te nga lait namar ka dei ka sngi shuti. Rickshaw, nga kmen palat ba phi la ïoh kam. Phi ruh hi te phi la ïoh kam. Nga tip ba phi la ïoh kam shabar. Hooid rickshaw, kumno phi tip? Ïathuh ïa itu i kong ba phi sa wai mynshuwa. Shano phi ïakynduh ïa i? Ba ngan wad ïa phi kein. Kumta seh rickshaw, ni nga sngewsynei palat ïa phi. To, ka la miet, la ong ka rickshaw. Hooid to rickshaw, ngan sa ïakynduh pat la shi sngi mo. Hooid to. Ka rickshaw ka kwah ba ka sngi kan miet kloi, ba ka kwah ban tip na kaei ka daw ba u Kynsai u sngap jar. Khlem phone ne text shuh ïa ka. U Kynsai ruh u kwah bha ban ïakynduh ïa ka rickshaw. Ka dei ka sngi Saitjaiñ ba u Kynsai bad ka rickshaw ki ïakynduh biang. U Kynsai u la ap ïa ka rickshaw. Phi la ap slem? Em, tang shiphang, u la ong. Ïa ngin ïa shongkai hangtai. Rickshaw, phi la pher bha mynta ba phi la ïoh kam. Nga pher kumno, la kylli ka rickshaw. Em, phi iphuh bha. Te kumta hi kein. Phi ruh phi la pher hi te. Phi ïoh kam shaei, phi trei aïu, la kylli ka rickshaw. Ïoh kam shipai phi rickshaw. Shipai? Hooid, balei? Ym lei lei, phim sngewtynnat? Em, nga sngewtynnat palat kein. Ka mut phi la dep training? Hooid kein, nga la dep, sa tang shi taïew mynta nga hap ban leit join noh. Phi sa rong bha, phim ïathuh wat tang ba phi ïoh kam. Em rickshaw, ym dei kumta, nga mut ban ïathuh ïa phi. Ym ba ngan ïathuh ïa phi da kaba shu phone. Ha ka shisha nga la plan bha ban ïathuh ïa phi markhmat. Hynrei hato ka sngi ba nga dang pyrkhat ba ngan sa phone ïa phi da miet, hato ka sngi ka mobile jong nga ka la jah. Bad ngam tip nga la kum pynhap haei ruh. Bad ngam tip, ka dei sa tang ar sngi ba ki la phone kyrkieh ïa nga ba nga hap ban leit join noh ïa ka kam. Ba don bok ba nga ai ar tylli ki number phone. Bad i hynmen ar kmie ki la ïoh ban phone ïa i. Hynrei te nga la duh kam. Bad kato ka sngi nga mut ban wan sha ïing jong phi. Hynrei ngam lap shuh namar ba nga hap ban leit shnong. Nga wan na shnong, nga hap ban leit beit shatei. Kaba sngewsih ka long ba u number phone jong phi ruh nga khlem kynmaw. Ba ngan jin da kynmaw nga la phone da ka mobile jongno jongno ruh. Hynrei ngam kynmaw. Nga la sngewsahnud bha ïa phi ba ngam ïoh ban ïathuh ïa phi. Bad ngam ju klet ïa phi. Bad ynda nga la kut ka training nga la ïoh ban wan phai ïing. Shi taïew man ka sngi nga leit wad ïa phi. Nga leit shong bus miet man ka sngi ba nga kwah ban ïohi ne kynduh biang ïa phi. Hynrei nga khlem ïakynduh. Kato ka sngi ba nga ïakynduh ïa phi ka dei ka sngi kaba nga kmen bha. Tip rickshaw, nga la pyrkhat ba ngan leit wad ïa phi sha shnong jong phi. Don bok ba nga ïakynduh hato ka sngi. Ka rickshaw ka la sngap bha ïa ka jingïathuhkhana jong u Kynsai. Rickshaw, phi la dom bha ne ïa nga? Em nga khlem dom, ka la ong. Nga ruh nga mutdur, tharai la jia ei ei ne phi la duh ka mobile ba phi shu sngap kumto. Nga ruh nga la leit wad ïa phi sha jaka sah jong phi. Tang ba ïathuh ïa uto i kong ba phi la ïoh kam shabar te nga la hun noh. Nga khlem wad shuh, nga la tharai ba phim ïoh shuh ban phone ïa nga namar ba phi la don shabar. Em phi Risha, ka daw hi ka dei ba nga jah ka mobile. Ne phim ngeit ne Risha? Nga ngeit, balei ngam ngeit? Nga sngewkmen palat ba nga ïoh paralok kum ma phi Risha. Phi pat, la kylli u Kynsai. Nga ruh nga kmen, shisha seh. Hooid, ka la ong ka Risha. Risha, nga sngewkynjah bha ïa phi namar sa tang shi taïew nga hap ban leit join ïa ka kam. Ka kam pat te ynda kumno phi hap ban leit? Hooid kein Risha. Risha, phi kynmaw hato ka sngi ba nga ong ïa phi ba ka jingïadei paralok jong ngi kan ym kut noh tang ha ka jingïalong paralok? Nga tharai kane ka dei ka por kaba la biang ïa ngi. Ngim dei shuh ki khynnah, ngi la heh, ka kam ruh ngi la ïoh kam, phi ruh phi la ithuh bha ïa nga bad nga ruh nga la ithuh bha ïa phi. La saw snem ngi la ïalong kum shi paralok, ne phi pyrkhat kumno Risha? Ka Risha ka shu sngap ïa kumba ka bun jingmut shu pyrkhat bha. Jubab seh Risha, la ong u Kynsai. Ka shong sa tang ha phi, hynrei na ka liang jong nga te lait na phi te ym don shuh. Ngam tip balei naduh ka sngi ba nga ïohi nyngkong ïa phi, phi la tuh lut ïa ki jingmut jingpyrkhat jong nga. Hynrei ha kata ka por pat nga sngewthuh ba kam pat dei ka por ban kren ïa kita. Hynrei ïeit te nga la ïeit ïa phi naduh ba nga ïohi nyngkong ïa phi. U Kynsai u la kren marwei marwei katba ka Risha pat kam kren ei ei ïa u. I kumba ka pyrkhat jylliew bha. U Kynsai u la ong, Risha, ngam pynbor ïa phi hynrei nga pynpaw ïa kaei kaba don ha dohnud jong nga. Ka shong sa tang ha phi ba phin rai bad phin pyrkhat bha. U Kynsai u la kren da ka sur kaba jem bad u leh sngewsih namar ba ka Risha kam kren ei ei ïa u. Ka dei kaba phi ong, la ong ka Risha. Ngam dei ban shu rai kyrkieh hangne bad ngan sa ai jubab ïa phi. Hooid to, u la ong. Kynsai, ngan ap ïa ki jubab jong phi bad nga kyrmen ba ki jubab jong phi kin long kiba pynkmen ïa ka dohnud jong nga. U la peit ïa ka Risha bad u phuh samrkhie. Hynrei ka Risha pat ka peit ïa u da ka dur khmat kaba sngewsih. Ïa ngin ïaleh noh ka Risha, ka la ong. Ïa, la ong u Kynsai. Ki la ïeng nangta ban leit noh. Ïa ngan leit buh ïa phi sha ïing. Em phi, ngan leit hi, la ong ka Risha. Ki la leit noh la ka jong ka jong. U Kynsai u la pyrkhat balei ka Risha ka ïaleh sngewsih. Hato don ei ei ne, ne ka la don samla ne? U Kynsai u sngewsih bha namar ba ka Risha kam kren ei ei ïa u. Ne kam shaniah ne? To nga hap ban hun katba ka ai jubab. Ka Risha katba ka dang shong taxi ban leit sha jaka sah jong ka, ka bun ki jingmut jingpyrkhat hapoh mynsiem jong ka ïa u Kynsai. Ka la pyrshang ban kynmaw naduh ka sngi nyngkong ba ka kynduh bad u, bad hadien ba ki la ïalong paralok, ka la pyrkhat u dei shisha u khynnah babha uba sngewthuh, u pher na kiwei ki khynnah shynrang, u dei u briew uba ïaishah, uba trei shitom. Nangno kein ngan shem kum ma u. Ka la poi ha ïing, ka la shong pyrkhat biang. Balei nga khlem ai jubab ïa u mynne? Nga tharai u la artatien ïa nga. Ha ka jingshisha nga la dei ban jubab ïa u mynne. Sa kaei pat ngan dang pyrkhat. Ka Risha ka la text ïa u. Kynsai ba dang ap ïa ka Risha ba kan phone ne text ïa u. Tang shu ïohsngew ïa ki message, ka Risha u la peit kloi bad u la pule da ka jingphuh samrkhie. Kynsai u la kmen bha katta katta. U la reply sha ka, khublei shibun ba phi la jubab kloi ïa nga. Ka Risha ka la reply, jingshisha nga la dei ban ai jubab mynne hi, tang ba balei nga pynslem. U Kynsai u la reply, kynthei ki long kumta hi imat ban pynlyngai ïa ki shynrang. Kumta seh, la ong ka Risha. Nga tharai. U Kynsai u la shu phone ïa ka Risha, phi la poi ïing slem? Shiphang, ka la ong. Phi pat? Nga ruh, u la ong. Risha, nga sngewkmen palat ba phi khlem kyntait ïa nga. Nga nang mut phi la kyntait. Ban kyntait ïa phi te sa tang ka bieit hi, la ong ka Risha. Balei mo Risha, la kylli u Kynsai. Kum ma phi te Kynsai, ngam pat ju shem mano mano ha ka jingim jong nga bad nga tip ba ym don shuh hi kum ma phi. Kynsai u la phuh samrkhie. Nga kyrmen ba ym don shuh hi ruh kum ma nga. Ka Risha ruh ka la samrkhie. Hooid, phi dei ma phi u briew uba nyngkong bad uba khadduh ha ka jingim jong nga. Ma phi ruh Risha, phi dei kaba nyngkong bad baroh shi jingim jong nga katba nga dang im hangne ha sla jong ka pyrthei.